Habangila hab yang hakapop ngi kendit benreu ngi kendit balai ngi lek biang ya kene ke juk kapop ya kene kapop ke bangala isi ya kene kapop ke bangala ijli ngalas ngu jli ban lek andre ngala lek biang walada ngala nge ya kene kapop naduk mensyua re menta balai ngi lek biang kene kapop teh kene ka video ke pementa tungin kemi tungin ya pek ke ke penlong yangi bat ke kata ke jingdon hangi pangi hap si hap hakaju kene kapop te tongina pet menta dengan aku beli api ki bawan man pet ya kene ka video hakene kapor bat nga sungu api barok ki subscribers ne ya kitu ki bompat subscribe ya kene ka channel te subhaban ya subscribe te ka jing wara ka jonga ha kane ka video ko manta ka long ba kumnu bat balai bat ka ka penlong yang bangin hap si hap haki ju pop te ka jing im jongi kum ki breu gidon kata ka jing than ka jongi githan ka bam na shu ai nuksano adang yu i ya uno usok ubabang marsni yu i ta usok kam tamle haki por ki ba ta usok udang mi ni kong ikan mau ya ka jing bang jong ta usok ikan mau ya ka jing syam ka jing penjak seliang jong ta usok tak ada ka penlong yang bangin tit itu usok tekan mau ba gidan hang ne sla perthai gilong ki jong kadok bat kapop ro kadai ka jong kadok kapop kadai kata ke jing bam nak penta kadok namar ba ki balong jong kadok gilong jong kadok ki pop ro kumju gilong ki jong kadok kim dei jong ka mansim te kumba kadok jungi katangan man pendapan biang ya kamet ke jungi kumjuru kata kapop katangan pan penhun ya ke ka ba mangi kwa ka penhun lese ya ke jing kwa berai ke jungi ka penhun ya ki kam sneu ki ba mangi ngiju melen manle walada ya kita hikam sneu ki ba meno ngilangnya ite hikam sneu ki jing melen ki ba sneu ki jungi ki ba meno ngila dapan ma bau jisu ngila ongko tra jisu ngan kela ka bamot ngan lek syu ya kene kapop ngila lek pla ngila pan map akhamaju hendrai tangkatu kan depor ngila kum lek biang ya kaju kapop bar kane ke jing lek jungi ya kapop kapan kan mau yang iba ngila kwa ban bam biang yu tau sok ba meno ngila bam habandang ya la kwa bam biang ya ta ka jing bam ka babang ka ba meno ngila ong ngila nye kene ke jing bam re menta ya ong ba la kwa ban bam biang ya kene ke jing bam kum tahi ya kapop bro ngi kwa ban lek biang ya ta kapop ningkong kastang ka jing kwa ka jungi ba kane ka jing kwa jungi ka perlong yang iba ngi than ban bam ngi than ngi sliang ban lek ya kata nak kene ka daw ngi hap hakaju kapop namar ngila tip ya ka jing bang kumba mangi kwa ban bam yu usok ngi tip ya ka jing ja sliang jong ta usok ngi tip ka jing bang jong ta usok kumjuru haba kata kapop kawan ka jing penshoy yangi haba ngi kwa ban lek biang ta kapop kawan ka jing kan mau ya ka ka ba mangi ngila dep mat mensyua entah ka daw ngi kwa ban lek biang ta kapop namar mangi ki bru barok yim laj na kapop ngila mat hi sisin ya kapop kumbalong hakane kejuk mobile kejuk internet jungi bun ki samla manes tang ki samla kilangat kilangop hakaban pej ki dor jaklia hakaban pej ki film jaklia haka jing im jungi ki do ngim laj nakine ngaru ki por ba mensyua alangop akine ki jing melen ki basniu ki jonga henry ngailek persya ya kene ngailek ban rat di khong ya kene daga bang aduai daga ba alek pla man kapor si man kapor rengangop singop hakaju kapan kan mau yang ngaba ke ini kong kapa penlong yang ngabangan lek ya kine kidei tang nakadau ka jingkwa junga mar mentah kini kijuk jungi hakijuk jungi Instagram ki Facebook YouTube bat komta ter teng don ki ba chupan atrak kai yangi nang tuna YouTube nelat nakano ka platform jong na social media ki chupan atrak yangi tang na jrong namar babon sen ni atrak nang tu insa lek banang what you what kita
มันเป็นกระดังya kata kajing kuat kejungiมันเป็นยอkata kajing kuat jungi telada don nap deng jung pi ki bapet ya kan video ka pamanta ada pi sngeu ma piru pilong ko balong manga namar balai ngasna ka video ngasna namar ba ngop biang ka juk pop teng aklam perkhat teng kaya lam yang kumba ya ke bang la dat mat mensua akan mau ya kajing sengutenat jong ta ka pop mensua nata ka daw ngop chingop akan ka juk pop te tang kan ka daw baladangi pai mentah ka bible nadu kajing wan long breu jong breu asla perthai nadu kajing sedang jong ka perthai kajing don ujaj breu perthai kajing sedang jong ka pop kadai hi kajing kwa kadai kajing ibang ka ibang yo ta uso adong ka pej man la ka sngi yo ta uso adong ta ka pej ibang yo ta uso adong ka ba ublei sya handai ka pej ibang yo ta uso adong bat kadai kajing pej ibang jong ka yo ta uso adong uksut wan man shoy ha ka wang to bam khandiat to shem to bam khnang ma phin bat kom ta ki wan ki jing sha pen shoy bat ka ka sha pen shoy da ka ba ka snap da ka ba ong ngan mat dei ka nekin mangiru habangi hap hakano kono ka pop ngi hap da ka ba ngi hap ka ta ka pop ningkong da ka ba ngi ong ngin mat nang tade om tang bang ngi lamat lese ni aya ki weiru bakin mat redon apa yang jengi bang ilong kumu adam ni sya penbor lane ni sya terwa haki wei benle ya kata kejuk kopop Henry kumno ukun benreu hak selaperthei uyolat imbiang usyapan imbiang nakane kapop namar ba u adam u balong uta ukpa baningkong jongki kun benreu ulangop kapop makata kapop ka ba u adam ula penman pop ya kibreu barok ulawan ra ya kejing yap ha kapop bat kumno ngin lajim nakane kapop ngin lajim nakane kapop dak ba u jisu hi dalade u khon jong u blei u phaila u khon hi hagane ka slaperthei pan plat em yang i we pe we bat kumno u jisu plat em yang i u jisu u badai u khon jong u blei wan haneng slaperthei ban long kumangi hi u wan ka jaka jong u adam badai mu u balong u adam u baar hagane ka slaperthei u phong ka dor jong u breu kumangi hi gidone kata ka jing thangan kata jing seliang kata jing kwa te ujisu kum ubreu usha pencoy haswa bu ujisu unle jalap haswa bu ujisu unle pat pendep ya kamon jung kupa jung unle cari kenja sau posngi pat sau pomit man sha jing yen kata kamdei ka basuk bat anda uksut yolo i bu ujisu la tangan ba la sau posngi la sau pomit ujisu sha jing yen ulatip yak ke jing tolot jung jisu kata kapor ulatip ba jisu ulat tangan padang tahi ka jing pencoy ka baningkong jung sut kalong ba pan pen kelak pu yu mau te sumudur mangi ki breu lalangi don hakarisyap lane hatakari ka baterkhong ba watang sisngiru ladang insya tangan ladang im don i ban bam im don i bandi watang sisngiru ngatrai yole sing ngikum yu i pu wadi umaru sing kum yu i kisok ki pathiang ki bami nanantai se yu i yak pro ka batut Henry dang le sajan kamlong komta ta kata ka jing syatran jung jisu le sau pos ngi bersau pomet kamdei ka basuk bo on job ya kata ka jing sya pencoy marwa tangan do kata ukso yu ong ngatip ba mela pen kelak pu yu ni umau Rei ujisu ukan taj ya kata kadai kau pen i yang i ba kum ki kristan ni tangan ni habat tangan ni long ka jong ka dok ni emane perthei ni long ka jong ka dok kwa ya ki jong ka dok rei ni long ru ki jong
umen sim ini pendap ya kajing im jongi do umen sim kumba ujisu laong om tang do kupuhi ubre uim henrei daktin barok kami na kasentur ublei te kaman sim jongi kodon kam ya katin ngejong ublei kodon kam ya kata kajing pulei kajungi ya katin ublei kajing puson kajungi kajing don kajungi ya katin kajungu hakadunur kajungi ngin salah punya kun bat kini ki barok kumba ujisu ulah kedau lenti yangi dekane ken kaba penlong yangi ki Kristan ki baim ki Kristan ki bala job ya kajing yap ki Kristan ki bala mi pat om de syuk kita ki bala yap du ka pop ki bom don jing im andrei ki long kita ki breu ki bathamai ki ba im rangkat bat ujisu abangi ong ba ujisu la job ka jing yap ula job yen ya kata ka pop ka ba wadam ula le ya kata ka pop ka ba ukun benreu nadu pastang ka perthai ula ngop ka pop ula sha pensoy he uksun badai ka nekin ba mangi ngi em rangkat bat u ngi long ko mo u niat ko mo u tang da ka jing don jung u hi hangi ngin salat em namar kumba ujisu ula ong hauni kedomus naka gospel komuyo ones kalnong kabalai kedikot kabasan kong kumni ngada keren jika basisha hapi ba omdon ubala bandrung hakahima ublei lemda kha yu nak ombat umensem tekani kapan isai kedar yangi kinong bod jung jisu bangila khoj nakapop yangi lakha biang sachisen dak pada umensem man bangila yok pedang ya baptisma yangi lasad dak yangi bangin khoj na kata pop tan rai bat ngi la yembiang sachsen bat kane ka baptisma kapan kan mau yang iba idei ki bala job ya ka jingyap bang rakwa pan sai ru ang neba lese dan nak itu ki bompat syam langit hau trai jisu ba udai unong penim kimpat syam langit ya kata kejing wan si uspa ajung jisu ya kata kajing wan jung jisu men pelat im yang ina kapop namaru laong lemda lakha biang yang i sachisen da ka bad sim ngin nom lat im ladon nangi ki bompat nge teto shem ya kene kabu da kene ka video ane da kene ka jingos nyau jung pi ya ka sor ka jonga ai ba kan perkendet ben rewi pi wa jisu shamayap nak bentak aka ulayap hang ne haperthei banlong uta ulang kenya banlong uta usiar baprat lenti meno habakasngi kadang don hakrem lamet hakrem latang de usiar belawan ra ya kasngi tu jisuru upong ya kata kador jisu upong ya kene kador ke jinglong kum uta ulang kenya ki breu nado menhendai ki kenya da ki belang da ki masih bat ublei upediang ya ki kenya cungki da uno ublang ne masih ubakan saitam komod ba ubak klembet tengedi ai ko bolong jisu ba kongu ya ublei haduk ka jingyap ulayap halor kading pena da ka bom bit tengedi ai klemele pop ai ndrei usyayap halor kading pena te hangi kasiru kum kajing itu khana kita ki puriskam jungi kasi kajing penwandor jungi ukasi kita kajing itu khana kolong ba usiar wanra ya kasngi te ujisu wanra ya kajing im namar ngilayap hakapop kapop kolong kajing dum te kum taru usiaru wanra ya ngi ya kasngi nak tah krem lamet krem latang ulit shaw usiar udah ulumboy ulumbiang ubam dani ai Henry ulit shaw ya kasngi but day ya une usiar ba ki kasi ki juknya teng ku aban hang ne ba lala don nap deng jong pi ki balakum wan pe ya ka video ka menta lane lala don nap deng jong pi ki ba haying sem kempat ngai jau jisu ngakwa ban ong ba
Sengau ba tang ujisu. Siem ba tang ujisu ba day uta unong wan ai jing yem yangi. Uta unong wan siu spa yangi. Uta unong wan pelat yem yangi. Wada ngiklam nget ya u. Ada ngim syam yo ka baptisma. Ban long ki Kristen. Ngim la ban lat yem tang ujisu hi kadon kata ka jing kerman yangi. Bat ngakwa ban ong ru ba. Ku bangala ong na du meneh ya kata ko topik ka bangala warang du meneh. Bak balai ngihap hakaju shikiju kipop balai ngi kumle biang ya kaju kipop ngan perkal mau biang ba hakajing im kajungi ngi telot hakajing im jungi kum kibreu ngi tangan bat detang ujisu uban pelat yem yangi na kita ki baro bak loi ban map yangi ne wala dah haswa bangin salet no nang dek slapertai pim patir por ada pi pai ujisu dengan ko penjerong show yang ka video ko pamenta ngatrai tang katahi pila soto patang katahi ngatrai pila yo jing mentoi kendiat konsol te wat klet ban subscribe ya kana ka channel namar ba lada ki subscribe pinsa mentoi ma phihi pinsa wan show kini ki video ki bang ngan salen ane shakmat bat pinsa yo jing mentoi ya phihi te tang kini ki tin ki ba kendiat ki jonga pat kot no ani ro ya Jesus Christ junam la junam amen.